kum shibenta banwanra e ka khoj ke suba ka bareiru shibenta jong ka jingko jingkhia kinong tre accredited social health activist Asha nagathan umden mantakasngi kilami shekmat ban penlong da ka program pen khoj ni cleaning drive ya ki saudong saukun jongko umden PHC ka bare ka waini ka jaka sumar ba ajing shakri ha ka tega than pat kumju ru ha ki srok ba terter shadu ka jaka penyang taxi jong ka shnong umden kum ka nuksa ban hikai ru shaki pat ba ban le khoj bat ban kier na ka jingret pathar ya ki jabo jaban Hakate ka jingpan ko iya ka umden PHC da ki Asha na ka thany umden laidon lang kinong ilam bagantup iya ka kong Sony Kharjana advisor but kong Mira June Marsing President Meghalaya Asha Workers Union but lawan ru ban aimin sim shushu da ka jinga don rangkat lang UMLA ka nong po uba Meral Bonds im but ki we pat ki riu rang ba Hadin ka jingpan ko na kaliang ki Asha ki lapon long ru iya ka jinga lang ha umden PHC ban pun ko buram ya ki laingut ki long ki me ki badi ki Asha facilitator bakin thup ya ka kong Genevieve Mayong kong Neri Las Aim but kong Joms Aim but kum joru ya uba Meral Bonds Aim MLA ka nong po halo ka jingkloi jong u ban sngap ya ka jing jong ki Asha badru ban yasa nakabanta ka jing jong ki hapo ka ying dor bar thawan hakani ka ju ka ski na ka liang we MLA ulali ru ban jurip ya ko umden PHC ban tip ya ki jing tu nam bat ki jing biya kendu da ki nong trei ka te ki PHC bat pensngau pat cha ka sarkar na ka benta ka jing bit jing biang jong ka te ki PHC kham tam man a ki jing shekri ka ba tam sheki pat ba ha ka bai dei bat ka kot ka khia khoi chen dei hapor liur kham don kam ban hap ban prat ban khoi na mar ba ki plang ki kan bat ki he kloi ka du kata mar bu slam ku yai hap ki kloi ka jing plum ka jing he ka jing san ha ka por tlang ki kham du na Tinggi saukemen bahagani kesengi, kani kepercayai kamariang kabubli ulah aisong bahaya ini kumji nong chong chnong, bakumno bangin sumar ya ka. Pi kijing lek kuhut kijongi kalong kumsi bentang, banyo ya kamet kabukot kabukia, banyo ya saudong saukun kibukut kibusuba, banlai naik kijing pang baper kadi kijing lek kuhut. Kamben shwa kijing bomla jungi ban lek ha lek khut ye ki rut ying ki rut sem saudong ki saukun kijing lang jong ko kalam di ko ko bejabo ka lang ha ki rut ying ki kmat ying wan kan perjong kijing jele jong jing pang malaria ki shori menshwa kalong ko beserke itu bat kani ke jaka jungi kham menshwa lir gadi ko ni ki jaka ki ba kawi ni kijing pang ki briu ki shifting kon wan kani ki jaka gadi ke leprosi kijing pang yang lungkut kabun mahai kini ki area itu. Dan rei kat banangya kipor da kijing tristom jong ki nong song snong ki bor jong kot ka khya lala ban penduna ban eliminate ani ban eradicate kat bala wat mesti kidang don hang ni hang tai dan rei ki bobon kini kijing pang kampun su ukut kan khut isok kemen ha bangiat nieng ha bagi lenti ki sengkin ki khut pat kam ta But ngikwa apa kini kijing tersang ke jong pi nang la ban penbah ke service kijing trei jong ki Asha kadi ke service ka ba ngimla ban supliang ki kijing le bah ke jong pi hagi babun ki benta ki Asha ki dei ki balong kum kijing king hapadeng jong ki pat ba bat ka tanap jong kot ka khia ki barung man ki thliu ying ki dei ki Asha ki Asha facilitator ki bapik ki pedon ka benta kumno ban lum ki jing kheng kumno ban tip ki bakha khlum kumno ban tip ki jing pang dadang baklawat hadu ban shim ki gini ki baju pang TV di je krek tu sepotong satu ro chile ha gitu kum gitu ki dang pun gitu ki kam ki begini ki Asha ki jongi ki persang ban rung haman ki ban lap ban tip ai ki data ki babiang namar ba katanat ko kot ka khya ka depend I staff nurse idon doktor kidon gi nurse ngi kidon ban katar gi nong pang ki hangni hospital ki bala kenyam jur ki bontia ai gi hospital de baki ba che ji ma de ba pusut haman lengjing ban chim gi jing khen ban tip gi ni ki baro ki de ka kam gi Asha what happening ki jing siu incentive ki ba rit ki ba PPO na ka por sa ka por jumi hagilenti gi sengkit gi surok bandawai la ka jong ga ho dapet ya kata kalong sisya ga ipang net de na ta ka daw na galyang jong ngam kam ju song thaj ban ya khun ye ki issue ki jong phi ki Asha marum tip biang
markawi ni ki komponen ki bakongsan baha ka jingim jungi ki beriu gede ka kot kia tau ka pule ka puthi ki lenti sengkin kidi ki badon kam umbam umdi don kam tamu ka kot ka kia kedi ka bakongsan kedi ka spa ba ka jingim ka jungi kum ki ladang im don ka kot ka kia ladang i supang be haying ka sen ni jinjar nga ko mu kupa ladai kurim jonga sitom nun ter ngam susuk mensi menmi na ying ki kun la ki sitom ngam susuk mensi menmi na ying bania be igui ki kam ban kit kam chnong kam thau yui ki kam de ka kot ka kia kedi ka spa ba Kong san pengen pet ya kata kejeng don ki ai hapo ka pitsi ngatrai borok kini ki ba kinong mi khamat jo kane ka jakahi ka bala ban sadap ikini ki jingdan hapo ka pitsi si ha bangi phai ki jakala jong bangi phai shlong ngidang ekran hapo ka jingran bangi biki member si ka bamut bakane ka de ka benta ka ba ningkong ka kamram ka ningkong jong kinong mi khamat hapo jong ka constituency ban ai ka pitsi si ka bebet ka biang ka dadon ka jaka lah kajong ka benta kajong department hadok penbiang ki jakasa jong ki asal ki one drop ki patient la nei ki pregnant woman chane ru kamot kadadon na kajong jaka dengan ong ipi kani kade bingin aingu kublai ngin ai ka jing kublai ning kong kham ta mi ki local MLA badi ba meral bon le se don ki bla khamya khmat men shar bla bla ban sadap hadu kat ni PC si ba ringkat ka jing trilang jong ki MO ka jong ka PC si ka badan hang ni jaka tingi so thu ba dailing ba jong ka jingla ka jong ki MLA ki local MLA ni ki MO ki badan ki bala ban penbit penbiang ya PCCC khnang ban yarap kham tam ya ki nong shong chnong ki badan hakane ka jaka pan lai ka janjar ban lai kham sha jangai ti baro nganong pi nagaliang jong ka union hi nganong pi kadai ka kham kong san ka ba ni so tho ko mala krani president mene kadai ka kamram jong ki asha bangin sim ya ka banta ban le khoi ban le suba kat kum kani ka program mentang ni so tho ba kadan ka cleaning drive ti daga jing IT lot jong ki asha ndai tanam tak ko khia tinam tak khoi ko suba ha bangin chini sa tai ngi ju ong met barbo baki asha kin pen ya galenti jong ka jing khoi ka jing suba langilet ha kano ko benta kano ko program ngi ju ai lupa ka jing hikai ki asha